khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ryngkat lang bad ka ri India baroh kawei, ha ka 15 tarik u Nailar 2022, ka Pyrda Secondary School, kaba don ha ka shnong Pyrda, ha ka thaiñ Nongthliew jong ka Eastern West Khasi Hills District, ka la rakhe kynmaw burom ïa ka lyngkhuh dap snem kaba 75 jong ka jingïoh jingïalaitluid ka ri India na ka jingsynshar ki phareng. Kum ka jingleh kmen ïa kane ka sngi, ka Pyrda Secondary School ka la pynlong da ka jingot ïa u cake Platinum Jubilee jong ka ri India, bad la pynlong ruh shibun ki program kiba pher bapher kum ki drama, ki jingshad, ki jingrwai bad kiwei kiwei. U headmaster jong kane ka skul, u Bah Foster Lyngdoh, haba kren ha kane ka sngi u la ong, ngi la laitluid na ka kti ki phareng, hynrei ngi dang shah teh mraw ha ka jingngeit bieit, ka jingïabishni bad ka jingsahdien ha ka pule ka puthi, khamtam ha ki thaiñ nongkyndong, bad bunsien ka wanrah ïa ka jingbym ïashong suk shong saiñ ha shnong ha thaw, ha kaba ki la mih ki jingdawa ïa ka hok, tang namar ba ki nongdawa kim don ïa ka jingshemphang bad ka jingtip kaba malu mala ka wanrah pynban ïa ka jingma. Min House, Commander Tony Kiang. India Park. Independence Day. I hope this day Kane ka jingrakhe ïa ka jingdap jong ka ri India 75 snem ha ka jinglaitluid jong ka. Ngi sngewthuh ba ka dei kaba special tam nalor kiwei pat de ki Independence Day. Balei ka long special? Te kumba nga la ïathuh ïa phi ba ka dei kata ka Platinum Jubilee, ïa kaba ka ri India ka la dap 75 snem. Te kumba ngi ruh ngi ju leh ïa ki riewtymmen kiba la poi 75 snem, ngi ju rakhe Platinum Jubilee. Lehse kane ka long na ka bynta ban pyndon burom ïa ka longrynïeng jong ita i paid lane i mei jong ngi. Bad ha kane ka por pat de ym dei na ka bynta i mei paid, ka dei na ka bynta ka ri India jong ngi baroh kawei. Pat ju don ha kine kiwei ki snem ba kan sam ïa kine ki lama ha man kawei pa kawei ka thliew ïing jong ha baroh ki shnong hapoh ka ri India. Wat ha ki shnong nongkyndong jong ngi shane, lehse baroh la ïa ïoh lama lut. Bad kaba nga sngewkmen shuh shuh ka long ba ki nongshong shnong ki bym ju tip ïa ki Independence Day kaba mynshuwa, mynta ki la tip lut ba kaei ka jingthmu jong ka jingburom jong ngi ïa ka lama jong ka ri India. Ka jingpyni jong ngi ba ngi burom ïa ka lama jong ka ri India ka long kajuh thik ba ngi burom ïa ka ri India shi tyllup. Ha ka por kaba mynshuwa ngi dei kiba dang shah teh mraw ha ki nong England lane kita ki Britain. Te 200 snem ngi la shah teh mraw ha ki nong Britain. Bad dei lyngba ka jingshlur, ka jingaiti lut jong ki nongïaleh laitluid kiba la leit shakhmat, ïa kiba la aiti met bad mynsiem, bad ha kaba khadduh ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid ha u snem 1947 jong ka 15 tarik mynta u bnai. Ngim lah ban klet ïa ki nongïaleh laitluid man uwei pa uwei baroh, kum u Mahatma Gandhi, u Jawaharlal Nehru, u Bhagat Singh bad kiwei kiwei. Ngim lah ruh khlem da jer kyrteng ïa uwei na ki riewshlur jong ka ri Khasi jong ngi, u Tirot Sing, ïa kaba ka sorkar India ka la pynrung ha ka thup jong ka history jong ka, ba u Tirot Sing ruh u dei uwei na ki nongïaleh laitluid ban ïoh laitluid na ka sorkar phareng. Te mynta ngi la don hapdeng ka jinglaitluid ïa kaba ngim shah teh mraw shuh ha ka jingsynshar hapoh, napoh ka ri England. Hynrei kaei kaba ngi dang shah teh mraw, lehse ïoh ka dei Ka jingngeit bih jong ngi ïoh ka dei, ka jingïabishni jong ngi ïoh ka dei kaba ngim pat lah ban burom ïa ka pule puthi. Sa bad kiwei kiwei kaba ngim pat nang ban burom ban respect ïa ka shnong ka thaw jong ngi, kumno ban leh khuid, kumno ba ngin kit khia ïa la ki jong ki khun ki kti ban phah sha skul ba kin ïoh ïa ka jingnang jingstad. Kumba ngi ju ong ba lack of education is dangerous. Kaba ngim pat dei kiba nang ba stad, lehse ka wanrah ka jingma kaba khraw ïa ka imlang sahlang. Ngin ïohi ka nuksa ha ri Khasi jong ngi sa bun sa tang ka jinghuri hura. Balei? Namar ba kiba bun hi ki dei na ki shnong ki bym pat nang thoh nang pule. Namar ba ngim pat nang ïa kata ka thoh ka pule, ka sa wanrah ïa kine ki jingeh kiba laiphew jait. Lehse ha bun ki shnong ki thaw la mih ka jinghuri hura ban ïa dawa ïa kata ka hak ka hok ka hok. Te lehse kane kam itynnad ha ka jinglong shnong long thaw. Balei kine ki mih? Lehse kaba kongsan eh ka dei namar ba ngi dang bun ki nongshong shnong hapoh ri Khasi ki dei ki bym pat nang thoh nang pule. Ngi kitbok kitrwiang ba kane ka jingrakhe jong ngi kan dei ka jingsdang ba ngin nang pynkiew, ngin nang pynitynnad shuh shuh kine ki snem kiba nang wan.